Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Meghalaya Games ka bahan Rio kala poino syaka bakut ha ka arpusan tarik u kelalingkot arja arpusan ha madan kiang nong ba stadium Jowai ha ka jingsa kilang u sembut menteri rang ba ka jala u ba sengau balang dhar bat u MLA ka Jowai u ba Wailan Mekishala u working president jong ka Meghalaya State Olympic Association u ba John F Karshieng bat u deputy commissioner jong ka West Jaintia Hills District u ba BS Solia nalor kiwei ha kani ke lumpung ilekai balai sim benta palat lai jarsan spangot kinong ilekai ha ki arphundai tli ki judging ilekai ka East Khasi Hills kala yora ya kanam overall champion daka bayokhur shispa sobkhundai tli ki takmaksiar shispa santli ki takmarupa bat shispa arphnyo tli ki takmarnong bat baro kilong lai spa phraphui tli ki takma ka West Jaintia Hills ka Balawan Baar kala yokhur shispa pratli ki takma kunthop laip south li ki takmaksiar arpnyo tli ki takma rupa bat saupnyo tli ki takmarnong but sakarib hoy ka Bawan Balai kala yokhur shispa south li ki takma kunthop laip ho tli ki takmaksiar laip san tli ki takma rupa bat laip khundai tli ki takmarnong Shwaban penwai la pensawa ya ka state anthem jong ka jala bat ka jingpen I yo mascot ukyang all your teams, especially DC, all the officials. Okay, it's my honor. I declare the 16th